senang pulih pria. Ka Khasi Students Union kala kentu ekonomi khmat ki badon ha ka bor sing shar bat liang prasha bakini tililang ha ka bedai bat kya jingdawa ban pen kala thmai ka Meghalaya Public Service Commission ha shwa ka dorbar sinrai ka bas dang ne kasngi ka KSU ka la IT ka dor khas ka bakdo yi arpho tili ki mat ki bedai ba ka jing pen thmai ki commission ya ka commission shakino ngelam ba pher jong ki seng sain perthei Uba Ruben Najar, ubalong ucapan ke KSU Employment Monitoring Cell, ula banjur halor ke jingdon kam jong ka jingetili lang jong ki san pukandai ngut ki MLA, ban pinbor ya ka sorkar jela na kabenta ban pinkelaya ke MPSC. Political parties abadi bat kini kimat jeng dawa ba ka kisuri kala abu kumu bantu kala bat konra ya kata tukang tunjang mo nak kalian kaseng ni syabor tulisan na ki MD nomor bagi dua ba ya kani kamat bikin keren para session para kaban standu laksai kesini nomor ba kani ketika mat kata